Hagane Yukirish Bakhuid Tongin Duai Nagabinda Eligius and Teron Baron Haka Hospital Duairu Nagabinda Elia Wala Baron Hapadenki Jimpanga Jingshito jingtyrwa stang mas Bakhuid number kendai pundriu Step sitting kong Taïew Kamaria shajing tep college give Ya u Trai ban kelan jingtyrwa be Yu mau siang manoken ban penki Operator in Sngi Trai Nagabinda Kanega Sngi Haganega Sngi Trai Balai Jonka Paskha Tonginang One Trai Jingtyrwa Jungi Baro Ba Undup Kudup Yangi Daga Jingit Baga Jingit Snegi Chungu Bangindup Yomat Yabu Haganega Yukirish Bakhuid Ba Undupin Palai Ludingi Nagajimpang Nagajing Shutam Nagajing Jinjarga Jungi Ba Unpin Seiso Yagajingtyrwa Yakajing Tumu Jungi Baro Hakerteng Uppa Barukon Barumen Sim Bakhuid Amen Kajinga Jungo Trai Jungi Jesus Christ But Kajingi Jungo Play Lem But Kajinga Sulak Jungamen Sim Bakhuid Kindon Renka Batpi Barro Renka Batpi Kohimen Kopera Tongin Sangeshpor Ban Kuslai Halaka Donut Kamen Sim Yaki Pop Ki Bangi Lale Habangi Im Haka Pop Ngimla ballong ki baslur ngimla ballong ki bayomat ya jisu kade haba ka klip mat ngi rai ben ina ya ka pop kentait ya ka pop isi ya ka pop ka jingid u jisu kan roi hapo jongi ha ka men siam jongi tongini si ya bahor ki pop ki bangilale ba ka jingid u jisu kanang pen roi shushu hapo jongi lempa ka ne ka jingkwa jongi sangeshpor ban kuslai halaka donut kamen siam yaki pop ki banginale Kotrai Jisu map yangi sait kut yangi na bar ki pop ki bangilale ngilong ginom pop ngidon kam ike jingis ne jame nga plam how play butan bor barro patapi ko men ko para banglale pop shibun daki jing parkha daki tin daki kam daki jingle klai daki jingle palat janga daki jingle palat janga daki jingle palat bakrab janga namar kata Nakarpad ya kamaria Bakhuid kabayaisa kataisuti ya kiyange bat kirikui bat yapi kohimen koparam banduai nagabinda janga kau Trai ublay jangi ublay badon bor baro unis saneyangi badandala map iki pop jangi unyalam yangi shaga jangi mbam jikut Amen Trai kendrat ko play Sngi Trai kendrat ko play Sngi Kristu ko no penim jangi penim yangi Trai kendrat ko
mublei shadro adakendo jisu aki bendri baro badon gamon baba iya ya roya me inam bagi mani iya grandon buron bagi semuanya me go try go bless him name go badon boro go kun malway upa go try you Jesus Christ go kun lang baru blay bagi di boperte top tiang gaji kerbang terus seneyangi Tetang mami baku Tetang mami utrai Uwe bakli tam mami koji Christ Mami bayai long play Pajing ya long gawe Padu men sim Bakhuid Agak burung upah Amen To ngin nia duwai. Ngidwai daga binda bar ke jing tumu jangi jing don kam jangi. Ai bau Jesu nang kerku kerpang yaki lembaga negi yu kerish Bakhuid. Duai naga binda ki bapang ki bashita. Duai naga binda ke jing kerku yemene no menau. Koblei to ai baki pai jame kin rasa kemen barabor haga jinglong samla jangamen siem bala pendimai biang ba kitu ki bakkemen menda haga buram bala pendimai janga jinglong kunting kinang ap kemelendi yaga sngi ka jimmi pat da ka bakermen yaga jingamen kaban wan shisha dau trai changi Jesu Kristo kun jame uba im bat sensha rengkat bat me haga jingelong kawai jangamen siem Bakhuid uble jenam la jenam Amen Kajing puli na kikam jong ki apostol. Lenong ar khat sao ar ho ar hadu lai polai. Ha kasngi Pentecost. Petrus ula yeng lang bat ki khat wei ngut. Ula penjam la kasur bat ula ong. Korang ba Judea bat phi baro ki basyong ha Jerusalem. To pentip yakani. Patu syashkor ki kitin jonga. U Jesu na Nazaret ubriu ya ubala kubur. Hapi da ublei da ki kamba ki jingpala bat ki dak kishin ki ba ublei ulale da u hapadeng jongpi kumba pi hi pitip ya uni Jesu ya ubala IT no kat kum ka sandur balamang bat ke jing temu lupa jong ublei pilasanar phna bat phila penyap da ki ti jong ki riu paman henrei ublei ula penbi pat yo u haba ula pela yo u na ki jing khum jong ka jing yam Namar kamla aban long ba un syabat haka nama udabit uong syapang jong u ngala yo I yo trai barabor hakmat jonga namar udon ha kakamon jonga pengan om syak pinsir namar kata kadonu jonga kala kemen padu thali jonga ulasat kemen putet kadok jonga kan seim ha gajing kermen naba menom ino ya kamsim jonga ha kanyamra Lumni mensha ya Bakhuid jong me
pun mat ya kecing put mela pen I hanga ya kilinti jong kecing im pan men pendap yanga da kecing kemen hakmat jong mi ko para ngala ban keren sai kedar hapi syapang udabit ukpa temen paulayap bat latep ya bat ha centem jong kadon hang ni bat ngi haduk menta mene namar kata baulong unong ngetulpa bat ba utip ba ublei ulakular ha da ka basmai ba un kentiu ya uwei na ki khun jong hakakhet jong ulai I lupa bat ula keren syapang ke jingli pat jong ukres bat shumla ino ya ha kanyamra lumne ka do jong kamat ya ka jingput ya uni hi ujisu ublei ula penmi pan bat ya kata ngi barok ngi long kisaki haba la kentiu yo syakamon jong ublei bat haba ula yo pedang na pa ya ka jingkular jong mensim Bakhuid ula the kerhai ya kani haba phi yo I bat haba phi yo sngeu các tiên trong Trai Ni songo iau. Na sam kan riu nomor ruspa prapupra. Ruspa prapupra. In ruai antifon baat. Long utrai kakuri jonga jing yo kenti jonga ria nga trai nga la pedri shame trai jonga me yai long jing kmen jonga trai me long ka jing yo kenti jonga kakuri bat kapaju nom jonga long utrai kakuri jonga jiyo kenti jonga ngan kerku ya utrai bas neng yanga what men me do jonga ngan yai bu ya utraya kma jonga ngas ngas kemba udan namon jonga long utrai kakuri jonga jiyo kenti jonga Donut ba utrai udan badnga Gas ngosngan ruka met kapajonga Menom ino yang aplengki baya Menom syayu bahok pan pujuno Long utrai kakuri jonga jiyo kenti jonga men pen I trai hanga lenti jingim tanga me don jing dap jing kmen juno riyanga trai ngala perishame trai jonga me yai long jing kmen jonga long utrai kakuri jonga jing yo kenti jonga Kajung peli baar, kajung peli na kachiti benengkong Petrus Bakhuid. Ko biit lada pikot kapai utau pa, bishari uwei pa uwei, kat kum ki kam chung klem da sha kalyang. Tito im da kaching tiang, habaro shlenter kapor chung kaching perang pa ya pi.
pitip balap sius pa epi nagarukom im thala kaba pilayo pateng nakikpatamen jong pi. Dak e kebandu no kum karupa ni kaksier. Henry da kasnama kordor jong ukris. Kabakum ka jong ukun lang brod patalem pat klem thobria. Yao balamang lupa shuaban seng ka perthai. Henry lapan pao kini kisngi khaddu nakabenta jong pi. Da u pilong da u pidon ka jing sngaw shngan hau blay. Uta ba pinlamipat ya u nagachingyak. Barbala ay pi. Ya u ya kaburam. Bakumta ka chinget bat ka chingkermen jong pi kindup long ha ublay ka katin jong Trai. Nisongo iyaw. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ku Trai Jisu do batai hangi yaki jingto pen rem donun kat ba mekren hangi. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utrai undon rengka bat pim. Rengka bat piro. Kajing puli na ka gospel Bakhuid kat kumulukas. Kaburam hame ku Trai. Ha katagas ni arngot ke sindran kilalaisya ka we ke nongrit kabakerteng Emmaus. Kumba henyo mer na Jerusalem. Kilaya karen para maki syapang kie ke balajia. Kadba kidang yakren bat yapeni niya. Ujesu ulawan hajan badulayad lang batki. Henry kumno kim shim itu yawu. Ujesu ula ong haki ayu piya karen ya yaid kilasange daka mats ngosi wenaki bakerteng ukliya pas ula kerleyawu tampi marwemo ha Jerusalem ubamtit yakabalajia haginigisngi kaesha ula kerle kila ang yakabalajia hauji su Nazareth ulalong unongya tulepa ubadon bor hagiktin bakikam hakamato ble bakibriyo kirembaling do barginong sensyar jongi kila IT by en right peniab yabu bat kila sanar pana yabu ngila kermen badai ma'u uban sispa yaki Israel nalor kine barro minda kalongas ngi balai nadu bagata kalajia katu katningod kikindey kiba nakakinhon jangi kila pelengo yangi kila leisha ka jingtep tangshu kinjat shai Henry Kim lapshu yaka medjongu kila wan pai kiatu bakila yu iya kiangel kiba om ba udang im don kibriu jongi kibala leisha jingtep kila shem tik kumba layatu kita kikindey Henry yaupat kim shim yo I satya katno pi bid Jesu la on haki katno pi suki ban nget yakaba ki nongya tolepa kila kren hato kam shim de ba umesaya unsha yakine kiye bakumda unrung halaka burom te da kabastang nabu Moses but baro kinongya tolepa Jesu labatai haki
ya ki jing to barro ki badai shapang jongu kila poi hajan kasnong kabaki mud ban le padu Jesu lale kum ban le kham shakama henre kila pin bor ya wu ki ong to sabangi namar kala kem yong rain pat kasngi kala no kumda ulale trong rengkat batki kadba udang shombang batki ula shim ya upu ula kerku ula kedia badula ai haki kumda la pen bait yeki kemat jangki bad kila itu iabu upat ula jano na kemat jangki kila ya ong paramaki hato kadonu jangi kam shim la rem haba ula kren halindi badula batai hangi iya ki jingto kila yang joy bad kila late pai shisundon she Jerusalem handa kila shem ya ki katwe ngot lang bad ki we pat ki sinran kine ki ya ong utrai ula me pat da shisha ula pau hawu simon kita ki arngut kila yutu ya ka balajia halindi bad kumno kila yutu ya utrai ha kaba kedia upu ka gospel jong utrai ka jingtyrwa yamiko Chris ko himen ko para bait hautrai Jesus Christ ngila ngidon ha kas ngiu trai balai janga Paskha bar ngidang yus ngo shapang ka bor janga jimmi pa jungu Christ habangi kran shapang ka bor janga jimmi pa jungu Christ ngimban seban kran shapang ka bor janga men siam Bakhuid Trai jar ha ke jingim jangi iwei pa iwei ka bor janga jingmi pa jungu Chris ka pelong yangi ki balai luit nagi jingting bat ka pelong yangi ki baslur kumbang yus ngo shapang u Petrus u balayalap iya ka kubor babha ulayalap iya ka kubor babha dap da ka bor janga men siam Bakhuid haba ulayalap ya ka kubar babha dap da ka bor jang men siam Bakhuid kibriu kila stang ban yid ya ujisu kila yomad ujisu ubala mipat na kibaya ka jingslur ka wan shawu Petrus ka jingslur ka penkalang ka jingim jangu bad ulalong ubriu ubatemai ha ka jingim jangi vai pa iwairu ngidon kam pan pediang ya kene ka bor ka ba pelong ingi wei pai wei ki baslur ha ke jinge ke ba baslur ha ke jinge do Chris ujisu ulaban pelong yangi ki baslur but nius nguru ha ka ju ke por na ka gospel minda gasni shapang armut ki sinran jungu jisu ki baraleisha Emmaus Kaktino balai ka kran shai ka dar kine ki armut ki sinran jongo Jesu kisngau kulmar ha ka jingim jongki na marba kim don ka jingsngau tikana shapang ka jinglong jongo Jesu ha ka jingim jongki kim shimla don ka jingsngau tikana shapang ka jingmi pa jongo Jesu shapang ka jingim jongo Jesu nadu ka por ulaya kine ki apostol kila ngait bau Jesu unso penim yaki kila don jingid ya Jesu pat kila shania hau Jesu kadba udang im namar kine kilong ki senran kila yo i yaki kampala jongo Jesu kila yo snow yaga jingi kai jongo Jesu but kala pelong yaki ban kam yid ya Jesu kadba udang im Henry kita kata ke jingid kala hiar menda kata ke jingker men ka baki don hau Jesu kala duno baki kila lam ki beriu bala du jingker men but kila ngau kulmar jingmod
Kim nang shu ban im kumno. Kim nang shu ban rai kumno. Kim nang shu ban leishano. Bad kila rai kadu kadwai. Ya ngilay paisha emawus. Naka jingkol mar. Naka jingdo jingkermen. Naka daw jangke jing sosi. Kila kelalong kibriyo balas no kolmar haka jingim. Bo na pedeng jangiru ngis no kolmar haka jingim jangi. Lada deke kinna neki kon samla neki longgome longgopa. Don ki por haka jingim jangi ngis no kolmar ngimnang ban rai. Ngimnang ban le kano ka kam. Ngis no kumba ngis no kia mensiam. Hakita ki por. Ujisu wan daka borjangu. Ki apostol kini ki arngod ki sinran kilalong ki batwat yaw Jesu kadba udang im. Kilong ki ba yo i yaw Jesu. Kilong ki ba yo snow yaw Jesu. Henry menda shisundon kila do no jingerman namar kim yo isu yaw Jesu kumba kila yo i. Kim yo snow shu yaw Jesu kumba kila yo snow menshua. Kim yo latshu ban kata yaw kumba kila kata menshua. Namar kata kadaw kila rai ya ke jingrai kaba bakala. Kila shim ya ke jingrai kaba pinjingai pinban yakinaw Jesu. Ko himan ko para ngiru ngishim bun ke jingrai ha ke jingem jangi. Bun sin ngishim ya ke jingrai da ke jingmut kaba shai. Da ke donut kaba koi. Bun sin yang ke jingrai jangi kalom kadba ngisngo kulmar. Ya kino ke jingrai kaba kibang ngishim da ke jingsngo kulmar. Haka jingmut kabadom ngimla ban pinbet yaga jingim jangi. Don bon ki kun samla kishim yaga jingrai haba kisno kulmar jingmut. Don bon ki longami ke bashim yaga jingrai haba kisno kutlad. Don bon ki longpa kishim yaga jingrai haba kisno kum don ki vei pat ki lindishu. Namar kisno ki dum jimmut jimbarkat. Kumbala le yakene arngot ke sendran. Enreu Jesu wan shakiban ong. Ka jingim jongi kampat kul. Wat lada habang is no kul ma jingmot. Wat habang is no kul lad. Ngideben ken mau. Udon uwe. Ubala ban penihangi yakelindi kabatemai. Udon uwe ubadon ka bor. Ban kadaw hangi ya kalindi kabakhoy ngidon uwe ubadon bor ubalaban penshay ya kajimo jimbar ka jongi ubalaban vengno ya kajing sosi ha kajing em jongi balong uta ulong ujisu Christ Nazareth ubalaya bala tep laus laisngi nang daw bala mipat na kibayap namar ujisu layap ban penimyang. Ujis ula shashitom ban vengno yaga jingdom na ka jingem jongi. Omdeshu kum kiwei pat ki nongyalam jong ki niyam baper kiyap bat kilayap do ha ka jingem jongi kim jumi pat. Henry ujis ula yap banai jingem yangi kane kalongge jingya per jong kiwei pat kiba om kide kiblay. Namar ujisu marwe ulang ubalay ubadon kapor. Ngiyos ngo haba ujisu layait bad kiniki arngot ki sinran jungu. Kilas tamban snow badon ka ere kadang jia hakadon urjangi hakamen siyam jangi. Habangi don jing jinjar haka jingem jangi. Kae kabangi de banle. Ngideven wan mare shaw Jesu. Ngideven treshitam ban yait sashasin badu Jesu. Ngideven shashkor yaw Jesu. Un kren hangi haka jim pasiyaw jangi haka jing jinjar ke jangi. Bon sin haba kibriyo kiyakendo jinge kim don kata ka mensiyam ban shashkor yaw Trai. Kim don kata ka mensiyam
ban syaya ujisu ban yai rengkat baki nagabinda jongkine arngut ujisu ulang nongwe ujisu ulang nongwe namar kim itu ya ujisu kilaken ya unongwe ubasaha Jerusalem Henry ubam don jingdim syapang ujisu ko himmen ko para tenteng hak ujisu wansha ke jingim jongi kumuburi unongwe lese nagabinda jongi ujisu ulaman long nongwe ubam penitu yangi hakadukam kabangi kwa ladangi pediang ya uniu nongwe haka jingim jongi ladangi koloi ben ya rengkat baduniu nongwe haka jingim jongi ladangi koloi ben shashkor ya uniu nongwe haka jingim ka jongi unstang ban keren ya kie kabalong kaspa beneng nagabenda jongi uni unongwe unstang ban rung haka jingim jongi uni unongwe unstang ban rung haka jing sosi ki jongi uni unongwe unstang ban rung haka jing jinjar ki jongi uni unongwe unstang ban penko ediangi nagi jing sosi kine kisenran kiladon ki kumat ki basosi haba kila pediang ya uni unongwe haba kila ngap ya uni unongwe kila stang ban pusam reki kila stang ban dong hato ki dono jongi kirhem haba ngila ngap yawu haba ngila shashkor yawu haba ula kren batni ko himmen ko para kae ka bangi de ban le ha ka jingem jongi kae ka bangi de ban le ha ka jingede jongi badu jisu shaya ujisu ban kren hangi Shaya ujisu ban keren hangi Shaya ujisu ban yai rengkat batni Bad habangi shaya ujisu ban yai rengkat batni bad keren batni ngin sngo ke jingkul ma ke pet nangi bangin sayo biang yakata ke jing sngo tekana syapang ke jing donjong ujisu ha ke jing emchongi ngin sawan boy biang syakata ke jingkumen kabangila penja nang no namar ngim shimla shashkoriyawu ngin sayo biang ya ke jingid sashasin ha ke jingim jongi kabangila penja da kabawad ya ke jingid batok jangane ka pertai ujisu ulong ubakhloi ban penim yangi ujisu ukoloi ban pendem mai ya ka jingim ka jongi bangin sayo mad sashasin ya unong penim ha ka jingim jongi kam kerpang ha ka jingim jongi ki bangai ujisu wan ban venglud ya ki jingdum na ki kamajongi hamal laki ukerish Bakhuid ujisu wan ban pendengan ya ka donur kamen siam jangi habangis no pop hapo jangi ujisu wan ban pelai lud yangi habangi don ki jingte jingkum ha ka jingim jangi namar ka pop ka bangilale unsa wan ban kitno ya ka jinge jangi lada ngi koloi ban yai rengkat badu kumno ngila ban yai rengkat badu habangi puson ya kakti inu Trai habangi ra ya ka Bible habangi stang ban puli man kasngi ya kakti inu Trai habangi shimmenda hagi jingtyrwa ingasem habangi koloi ban bat ya kakti jangka kemi baneng jangi haka baduai rosary habangi shimmenda shirhem hagi sakrament baper kam dame ya ka Eucharist Bakhuid ngin sasngo ba ya rengkat batni shisha haba ula keren batni ngis ngau em batni ngis haba u IT yakamet bakas nam jongu ngis ngau baka bor ulawan kalawan bai biang hangi ko himben ko para kadon ka bor habar ke jimmane jongi kadon ka bor ha ke jinglenium ha ka balang Catholic kadon gabor ha ki sacrament kadon gabor ha ka jingtyrwa kadon gabor ha ka tino ble namar
ngi penim biang bad ngia kendo biang ya ujisu ubala mipat na kibaya tongin long kiba pendrit ya la de kindia shaya uniu nongwe ben ya renkat patngi uniu nongwe ulong uble jongi uniu nongwe ulong uba id yangi uniu nongwe udon ka bor ban pen ka dang ya ka donut ya ka men siam jongi tongin pediang yawu tongin id yawu tongin mani yawu tongin shashkor yawu jisu be id melang ublay jongi ubayay rengkat badni ba penim yangi ba kudup yangi ba pentingan yangi ba niad yaki umat na ki kamat jongi wan ko trai jisu wan shashkor yangi wan yarap yangi wan pen klein yangi haka jingim ka jongi en yaro ya utrai jisu Christ tongin playa ka jinget ka jongi nganget au play upa badon bor baro unong tao ka bening gat ka kendo bad how Jesus Christ ukun ba marwe chung utrai jongi yau bala puna mensem Bakhuid yau bala khana ka Maria tesoni bala shale ben po Pontius Pilatus la sanar panayu la yap la tepyewu Ula kya ki baya, agas ngi ka balay ula mi pat na ki baya. Ula kiu siya bening, usyam siya kamon uplay upa badan bor baro. Nangda ulwan pat ben bishari ki bayim bat ki baya. Ngangit how men siyem Bakhuid, aga balak Catholic Bakhuid, haga jingya silak ki rikuid, haga jing map ki pop, haga jing mi pat ka do, daga jing imbam jikut. Amen. Tongin sangish por, banwan raha kamatu Jisu ya baro ke jingkar pat ke jongi nginang duai naga benda baro ke jingdon kam jongi ba un shash kor yangi un pentengen yangi un pliya ki kamat jongi pat un kit ya ke jingkit naga jingim ka jongi ablay kopa ngiwan raha kamat jame ya ka balang salonsar ya upa Bakhuid ya ke bishop ya kilindoi ki riniam ya baro ki shakri jungo balay ki ba Trai shirhem pen breng e ko kubor baba shakir leng ai ka jing shakri jungi kalang ka bajanai ai ki nangyo ke jingida jang snam pa kardor ka jame ngi karpat ye me ko Trai ablay ko pa ngi wan raro ya ki badon hapeng ki jing jinja kamda me ya ki kun jungi ya ki himen ki para jungi kibela sakama naga jinge namarba kim shem jing tenganshu namarba kim shem jing mutshu haga jimane yame bat ka jing shakri yame ai bakin nang yok biang sashasin ya ka jing yamat ya ka bor janga jimmi pat haga jingim junki bakin long shisha kiba kemen kiba janai kiba temai ngikar pat yame ko Trai ngiduai naga benda baro ki kun ki badon hapadeng ki jimpang ki jing shitam ki ba jing jinja ki ba saha ki hospital ki ba saha ki ICU ki badon hatmir ka jingia ai ki nangyo ya ka bohor ba pala jame halo jangi bakindup yo sashasin ya ka jingim bat me bakindup la ban im rengkat bat ki ba yet toin jangi da ka ban pin kamen ya ka burom jame ngi karpat ya me ko Trai Ngiduai naga benda ki ri bat ki jaka badon hapadeng ki jing jinjar namar ka jing shale bein eki krustan ai bakita ki krustan ba shale bein kerleng kinyo jing tengen sashasin ha ka ba men le jingo yaki ha ka jing jinjar ki jonki ha ki jing sosi ki jonki ngi karpat ye me ko Trai ablay ko pa ngi wanai ti hame ya ki ni ki jing karpat ki berit jongi menang shunti pura yangi iwe paiwe wat dangi long ki batalot bor pen khalain yangi da ka jington bashisha jame ka jington jang ka jimmi pat
ngi pan yakane dau Chris utrai jengim. Amen. Lai spanya pukendai. Lai spanya pukendai. Riang kopa yuku Bakhuid bedukun ubalaknya jingtyrwa ai guhame baibaim badashisha yang namarga popkasan yang namarba yadonlan kiriunge krisan bero badang imbadaklano kan minta ya duai ko kimen ko para ba ka jingkinia janga bar jampi kallang ka bapdiang phun ha ublai upa badan bor barro to trai piding jing kinya nak ji jongpi la ka banta ka jing ro ka buro ma ka kerjeng jong ka ji mutai ngi bida ka balang ku jong u baro ka wei to pdiang ko trai ngi kar pat ya ke jingtyrwa janga balang jamme kabarisa kemen bat kumba mela ai haka ya ka dau jangkat kane ke jingkemen kumdaru to ai ya uso janga jingkemen bam chikut da u Chris utrai changim. Amen. Utrai undon reng ka bat pim Rengka bat pi to ken tiu ya la ki donut ikin tiu ya ki shau ko trai ina ingu ya utrai ublei jangim ka shong hok bat ka dei da shisha kalong ka bashang hok bat ka badai kadai ti jangi bat ka jimpenim yangi hamal la ka por beni ro yeme ko kenran henry kamdam hagene ka ayom Paskha ni ro pindon buram shushu yame naba ya ukre sukol number Paskha jangi la kinia namar mau ke nulang ukol number bashisha ubala kitno yaki pop ka prate uba da ka baya ula pendu ya ka jingi ap jangi pada ka bamipan ula penyo biang ya ka jingim jangi namar kata habala dap mia da ka jingamen Paskha ka prate baro ka wei ka rasa da ka jingi ro yame ki bor beneng ru bati kinhon angel kirwai lang ya ka jingruai janga buram jame baki apin bana kalem sange Bakhuid Trai ublekipan meng pertai sawadai kaburam jame Osana Osana Turai ublei sajo Osana Osana, Osana, Trai ublei sajo Osana, ublei juno Kohimen ko para tongin duwai Outrain pelia ki kemachangi pen pelia ki donu changi paun pen rem biang sasasin lemba ka jingdon changu hakane ka por ai ka lemba ka jing ai ba ka jing lemba ka jing wan kya jing men sem Bakhuid nginang yom ma shushu ya jisu bangil long ki bashir rem haka jing ai dashisha melong o Bakhuid ko trai ka temei jong ka jing Bakhuid barom
Namar katangi karpad yame to pen kuit pen gandang ya kini ki jingtyrwa jangi da kabapa ya umen siem jame kum kawum je halo jangki bakin kerlalong yangi kamet bakas nam jangu Trai jangi o Jesus Christ. Hakapor baladino yavu badala ka mons ngaba ula pedang ya ga jingsha shitam ula shim ya upu bada ka baingu yame ula kedia yavu badala ai halage sinran u ong to shim batobam nakane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya ka ba enaiti naka benta jumpi. Hakaju karu kamendala layabam ula shim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ayaka halaki sinran u ong to shim batodi nekane pi baro namar kane kalong ka kuri jangas nam janga jangka jutang batte mai bad bam chukut ya ka bayan pen mi naga benda jambi bad naga benda ki babon naga benda ka jingma pi ki pop to le yakane ban kan mau yangam kosnam bakar dor jangu karis to pen kuit yangi to pen kuit ekmen siem adim pen kuit to pen koit pen kia yangi yada yangi na ubaman kajing maya jang kajing e Kata sin bangi bam yude uku bangi di nakani kakuri iben nakajing yam jomi kutrai tada namarkata ngi ke bapen menda ya ga jingia bat ga jimmi pajung ngi tarwa hame ko Taïew po janga jingim bat ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melak new yangi ki babet banya hakamat jamme bat ban shakri yame da ka bas nge verit ngi karpat yame bangi ke bayo benda hakamet bat ka snam ukris ngillong ke bala penyata le kawai da umen siem Bakhuid Taken mau ko Trai ya kabalang jame kabala priyang hasatala ka parte bato penjana ya ka ha ke jingid rengkat bado Francis uppa Bakhuid jangi o wilbert marway nu bishop jangi but bado ki lingdo but ki rinium taken mau lemro ye ki himmen ki para shinrang bat kinde ki bala yotiya da ka bakurmen ye ka jimmi pat badia bado ki bala kalat no ha ke jingisne jame top diang ye ki shaga jingsha ka kama jame to isne yangi baro ngi karpat yeme barangkat bat kamariya te soti Bakhuid ka kami chungu pale u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis disease Bakhuid bat baro ki rikuid ki bala penska ba yeme pateng la pateng ngilong ki babit ben yo bin dale ma ke jingim bam chikut prabangini ro bat pendon buram yeme da ukon jamme u Jesus Christ Davu lembadu badhavu kalong hamayu blayu pahabadon bor haga jingalong kawejong men siem Bakhuid baro kaburam bat ke jingero junom la junom ko himmen ko para tongin ai ti hau Trai ege jingam nu jangi baro kumpau Jesus la hikai yani pamangi baro ke baduai shirhen nginang yo shushu ya ke jingai ke jingkar ku halo jangi kopa jangi uba habening kalong ka Bakhuid ka kerteng jame kanwan ka hima jame
kalong kamon jamme ha ka kendo kumbaha bani to ai yang iminda ka jimbam jungi kabahala kasngi but the map yang ikiring kang jungi kumbangi rungi map yang beles new yangi but what elam yang isya ka jimpen shoy henry top life yang na ka basiniyo top life yang ingi karpaat ko try na ka jing siniyo barro ha ka jing spoon jamme toy jing suk jing sign ha ka sngi jungi Kramba da ka jingyara ka jingis ne jamme ngilai barobon na ka pop bangin yo jingeda na ka jing jinjar barro kat bangidang ap ke melendi ya ka jingkermen Bakhuid bat ka jingwan pa jongunam penem jangi u Jesu Christ bat ka jamme ka long ka hima ka jamme ka bor bat ka buram junom la junom ko trai Jesu Christ me ubala ong haki apostol jamme ka jingsuk nga I happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe digi pop jangi henry ya ka jingai janga balang jamme bad ha ka jing spoon jamme to ai haka ya ka jingsuk bad ka jingya tale kawai katkum ga mon jamme mame ubaim bad basensha junom la junom ka jingsuk trai kandon barabo renka bad pim dap da ka jingi do trai tongin ye ngu market Kun lang bro, me bagi no kipa kaperte, dosel sende yangi. Kun lang bro, me bagi no kipa kaperte, dosel sende lang bro me bagi nagi po kaperte do ai jing suk yangi hakami ukun lambro janga play hakami bakit na ka pop janga partai so kito ke bala kwat sha ka jing kawai jang ukun lambro o katra namlong wisong hok mandrung ko kayi janga reis ong tan ka tin kam sim janga ka sakya hi kamet bergas nam jang Chris kan rianga sha ka jing impam jang arspa kadriu
kublai jonga namar me iyanga ngai kelyang yame bamit basi besumar yang aku trai namar me dang yanga wan ku trai wan syong baga walagadu ngai dang yame abang Hashem jing akalin ti jing jing baro kim sha Trai Jesu yame namarga jingdon jame pamelawan kerpang agane ke Eucharist Bakhuid malong ka met pagkasnam na kabindajani malong ka communion Bakhuid lembaga jingkadia upo me playa ki kamachani o Jesu penchai shusho yangi haga jinge penram shusho yangi daga tin jame yalam linti yangi ko Jesu ai boringi ko Jesu pangil long shisha ki kun bachir hem haga jinge pangin nom kinran din nakano kadau pangin nom karna kli hakamaka jingkon ka jame ban pediang yame hakamet bagasna man ke Eucharist Bakhuid metarwa yala de hangi pangindup pediang yame pangindup id yame pangindup chakri yame Jesu me karko kardo ya bar ki kon ke bakar pad hagane ki Eucharist Bakhuid bar ki kon ke bakar pad hagame da ki jingtu mojangi kamdame ki kon bar ke bashinda hagane ki Eucharist Bakhuid na jingai ऐसे करको यकी पेंसला यकी पेन कलाई ने का मैं कपार जगी पेन गोई पेन खिया यकी हालेलुया जीसु के रोह नि मने यमे को जीसु नगा बिंदा का निका पोर हालेलुया जीसु आई बोरिंग जीसु हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Tong inia duai. To peit daga jing spoor nia upai chame ko trying ikarpan, but to ai bakito ya ke bamelamon pan pendemai daga jing maya bam chikut. Kinyo yang ka jimmi pat shaga jimbam yapshu jangadok balamang nagapinda ka burom da ukris utrai jangim Amen. utrai undon rengka batpim Rengka batpim blay badon bor barwen karkuyapi upa barukun barumen sim Bakhuid Amen. ya lesuk ban penbana ya ka kubar babhajong utrai daga jingim ka jampi hallelujah hallelujah Yesu yau blay. Hallelujah, hallelujah. Nomor 6 Phah. 6 Phah. Kristu Trai ulami pa Pai krisan yat kriban le La kamu kadem banai Kanya plala
Yesu kun lang brod Paskha Ushakem nula shaknya Kapuram hokpa berkun hamsim Bakhuid Maglalang pamanikong jumta korabo jinam la jinam amen. Enjera Trai Yesus Kristus sama jinam amen.